Ka jingpule na ka kitab nong bishar klan nong ka pahenriu ka khot khatway hadu arpusau. Kumta u angel jong utrai ula wan bad ula shong hapo uding ti uba ha opra ujong ujo as unong abesar kadba u kunjong u Gideon udang shoko ha ka kork nyot sowan ban buri ya u na Midian. Tiu angel utrai ula pau ha u bad ula ong ha u. Utrai udon lem barpi goriu klein bashlon. U Gideon pat ula jubab yu map ku kenrat ladau try udon lem bat ngi Malaysia kat kani ka apot yangi hangno gito ki kam phela jung u baro ki baki khpa jungi ki layalap yangi hato utrai shem lawan yalam yangi nari ijem ki shat ong Henry menta utrai ula bread no yangi barula IT yangi hakikti jong ki Midian hangta utrai ula pai shu bad ula ong kat kani kabor bapidon ki belat ya ki Israel na kikti jong ki Midian day mga ubapha ipi u Gideon ula pai ktin di u map ko kenrat kumno ngan la ban belat ya ki Israel hapen ke yungkur jonga kalong kapatlot tam hamanase pan ngalong ubarit tam ha ke ying kasem jonga utrai ula ong hau ngan don mga ti batpi batpin pom ya ki nong Midian kum ya uwei ubriu kum ta u Gideon ula ong hau tada mes ngo ba shisha yanga to ai kadak hanga padei mame ubakren bat nga wat let no nangni ngakirpat yame hadu bangalawan shame bandra kajin ais ngo bha jonga bat banbu akhmat jome ula jubab ngansa hadu baphin da wan phai kumta u Gideon ula lech ying la jong ula penkre uwe khun blang bat kikpu klem thiat na kishisin tho upuro ula bu ya kado hagashang bat ya ko shen ha ukhiu nangta ula ra ya ki shau hapo uding thi kum kajin ais ngobha u angel jong u Blei ula ong hau shim ya kado bat ya ki kpu klem thiat bat bu ya ki halor unge umau siang nangta sut ya ki da ko shen te ula le kumta nangta u angel jong u try ula ra ya u dingdu u badan ha kakti jong u badulakta da katdu jong u ya kado bat ya ki kpu klem thiat markumta la yeng tik kading na umau siang bat kalabamdu ya kado bat ya ki kpu klem thiat hadin kata u angel ula ja klem yu issue kumta u Gideon ula smothu padei u angel u try bat ula ong ani wo u try ko Blei menta ngala yu I ya u angel u try markman Henry u try ula ong ha u ka jingsuk bat pi wat shifting pin yam anda kumta u Gideon ula dei keduan hangta ha u try bat ula khot yaka u try ulong ka jingsuk kadang don hadu menta mene ha opra ha kajaga ki abesar ktien jong utrai kasam prapusan kad khot pra bat shipo hadu khatlai kajing it Blei kan selung na ka kendo ka hong kan pen arsut na sun beneng utrai un a yangi kajing man bha bat ka ri jongi kan sa sei so kerhai shu ngan ngap ayu utrai u Blei un ong na ba un kren shapang ka jingsuk ha ki briu bat ki riu nge jong u ha ki to baro ki ba phai shu u nadu do nun ka jing it bat ka jing ko ngu kin ye kindu ka hong bat ka jingsuk kin ye piam ka hong kan sa ya chakma chung u bat ka jingsuk kan bud din ya ki jingjam jong u ka gospel kat kum Matthew bukhu kilanong ka bakhat kendai ka dukhon arphulai hadu laipo te utrai ula ong hala ki senran nga ong hapi kan long ka ba e de shisha ya ubarius pa bandrung ha ka himap neng
sakani nga ong happy ka khamsuk ya ka ut bandrung lingba ithliu thernia ban ya uriu spa bandrung ha ka hima ublei habaki senran kila yos ngo ya kani kila lingo ngan mano te bala banlaim kila kili ujisu ula petlep yaki ban ula jubab ubriu umla ya kani henry ublei ula baro te Petrus ula ktien hakmi ila ino lun banbut yeme nginyo ayu ujisu ula ktien haki shisha nga ong happy ha ka juk batimai andaw kun ubriu unshong ha ka khet ba pernai jo u phi ki ba lubut yanga pinshong ha ki khat ar khet ban bishar ya ki khat ar jait Israel bajar ubala ino yala ki ying ki sem yala ki henmen ki para yala ki kmi ki kpa ne yala ki khun ne ki lingkha na ka benta jonga unyo shispa sha ba unyo ka jing im bom chukun bun ki baning kong kin salong bakhadu bad ki bakhadu kin salong ki baning kong